Good afternoon, students. Tementa ngin shim ya kapuitri kak sngi kalami kakwat kapan sngiat ksiar kisau ayom. Tementa sngap ha ngan puli sngap ha kumno ngaken no ikini ki kentien. Kasngi kalami kisim kiarwai usiar uken I kaperthai kalashai. Mingi kabersau trai bri kabertem. Kejat sni kilapau ki no sai jain sem. Ki klur shanono babe ya kamiet ha Aisha katukho basyong hapo siet. Ubanai ulali lur step ulaphet kasngi kalami nang tai na lendet. Ki luom ki bertem ki kshat ki pernai ki ki berngem ki sim ki arwai. Kasngi la kendiang kasyat haringi ki plang bajerngam larong ki peni. Kasngi ba pelun kapet ya karyat syata katelun ban pet ya ki kiat. Jer ki thaba krik krik ki pernai ki plang halingkha ki deng maulenai. Kasngi kalami lashai kaperthai ki briu ki sedangki ban let shajing trei. Kasngi kathaba slading ki kawe ki hap rupa kal kanang be. Sentiu ki arki larong ki thesei iu thiang ki penki belashai kaperthai. Balai tidok not janga phakuslai. Tu enjing pang not basngi kalashai. Kusngi bathaba ladakat ni phakrau ya thu si yanga kat no unong thau. Tiswa bangan batai ya kanika poetry ngakwa ban keli phi hatu kat nungut na pedeng jong phi ki baju smart ban khithia ha kapor men step but ladangi ju smart ban khithia ha kapor men step nginyu I ba kham tam ha kapor ka ba shit ba kasngi barang ka baneng kat nu ka long shisha ka ba itenat tementa tu nyepet ya ka dukhot ka baning kong ti umelung hang ni ukren shaphang ka step kasngi kalami ti ukren shaphang kapor men step kapor bami kasngi ti uang kasngi kalami kisim ki arwai usiar uken I kaperthai kalashai te ngijitip ba ngitip barabor ba kasngi kajmi ha kapor men step but ha kapor men step ladangi khithia ha kapor men step dang step rengap nginyo sngo barabor ba kisim ki pa ki arwai sngo tenat khamtam ha kapor ka ba shit ba rang ba ka baneng tu usiar uken I kaperthai kalashai tingitip ba usiar ujuken I barabor ha kapor men step ban kersiu thia ai ki khun benriu ti hang niu ong ba anda kasngi kalami kisim ki arwai usiaru usdang ban ken I namar ba perthai kalashai mingi kabersau trai bri kabertem kejat sngi kilapau ki no sai jainsem. Ti mingi kadai kajaka kabami kasngi nishaphang mingi hakaktin English ngi ong is kamut kajaka bami kasngi. Ti anda lasdang mi kasngi kabeneng kasdang long rong bersau kasdang mi sa kasdang pau kadak rong sau kasau itenat trai beri kabertem tiki trai beri niki trai keper kisdang bertem bertem kamut kalong karong kabalam rong stem omdei pat kabastem kejat sngi kilapau kino sai jain sem te anda ki kejat sngi kelas dang man pau kino thek kum ki sai jain sem nganget pitip baro ki sai jain sem ni kita ki sai dhara pila ju I kat no ki long shisha ki ba itnat ki ba no rempum te kum ju ru ki kejat sngi anda ki kejat sngi kelas dang man pau ki no itnat kum ki sai jain sem tiga dukhat ka balai ukeli ki klur shanono ba be e kamiet ha Aisha ka dukho ba shong ha po si tuang ki klur ki bat be ki ba ajing sha ya kamiet shanono ki ja she e ki ja no bat ka dukho ka ba shong ha po si ha e kin she e kin ka phet she e ki ja no
hang ni ngitip barabor baka doko ngeju sngo baka jupa khamtam ha kapo men mit pat ki ju ong ru baka shong ha po trai sit tiki klur ki batbe jing shaya ka mit bat ka doko ka ba ngeju sngo baka pa kapo mit ti sha ekin ki ja no ka dokot ka basau u ong ubanai ulali lur step ulaphet ka sngi kalami nang tai na lenden ti andalas dang shai ka beneng ka jingdum kala ja no ti ubanai uba ai jing shai hakapon men mir usdang ban ja no lur step ulaphet ulur step ru ni uta u morning star bangi ong hak ti nong way she eken u ja no she eken u phet no anda ka sngi kala sdang ban mi nang tai na lendet jong ki luom ki bertem ki kshat ki pernai ki ki berngem ki sim ki arwai ti andalas dang mi kasngi ki luom ki wa ki sedang ban bertem naka jing shat jong ki kejat sngi ki kshat ki pernai ki kshat ki bano rempum ki pernai naka jing shat haba jong ki kejat sngi ha ki ki batut ki ki berngem ki nyok sngoru ki ki sawa ki kirhu bat ki sim ki arwai ki apa sngo tenat ka dokot ka ban riu ong ka sngi la kandiang ti anda lakat tu kat nipor hadin bagas ngi kalas dang mi kalas shit baha kandiang kashat haringi ti ringi hang ni kamot ka jaka ka badai sngi baha ni ka bashat baha ka sngi hagak ti nong we ngi la ban ong ka sunny place ka jaka ka bashat baha ka sngi ki plang ki jerngam la rong ki pen i ti ki plang ba jerngam ru ki thaba i tanat da ka jingshat jong ki kejat sngi tika dukhat ka bahnyo ka ong ka sngi bapalun ka pet ya karyat shata ka talun ban pet ki khiat tingi nget ba ka sngi ka long ka bapalun ti andalakat tu kat nipor ka sngi ka lasdang ban kiu ha sahit beneng ha pedeng andalakat tu kat nipor ka lasdang ban kiu suki I kumba ka pet ya karyat shata ka talun ban pet iki khiat ti anda lakat tu kat nipor anda ka sngi kala shit baha I kumba ka pet ya kiriat ban pet ru ya ki khiat tiki ki khiat hang ne ki de ki marat ki baya seriem kum kiskei ki baju shong ha ki trai riat jer ki thaba krik ki pernai ki plang halingkha ki deng maulanai tiki jer ha ki plang ha ki lingkha ha ki luom ki wa ki pernai krik da ka jing thaba jong ki kejat sngi but I thik kum ki maulanai ki bat thaba I tanat bha ka sngi kalami la shai ka perthei ki briu ki stang ki ban let cha jing trai ti andala step ka sngi kalas dang ban mi ki briu ki las dang ban ki nala ki jing thia namar ba ka perthei kala shai namar kala dei asat kapori ki ban stang ban shet ban tia ban bam ban di ban let ki la ki jong ki jing trai ki jing kata shalom shawa shalingkha sharisai kasngi ka thaba slading ki khawe ki hap umrupa kal air kanang be ti ha ka porman step anda lashai ka beneng kal air pingat ka be ti kumta ki slading ki khi shani shatai ti ka jingbe jong kal air ka penlong ki slading ban khi shani shatai ti kumta ki jer ki badan halor ki dieng ki hap no da ka jingbe jong kal air ti ka jingsha jong ki kejat sngi pat ka bashat ha ki ni ki jer ka pen thaba ya ki bat ki long thik kum ka rupa teli Sintiu ki arki la rong ki the se iu thiang ki pen ki bala shai ka perthei ti andala shit ba ka sngi ki sintiu ki sedang ban pho I tanat ki sintiu ki pho I tanat bon rong but ka jing pho jang ki sintiu ki skot ka pen mi ya ka jing iu bi thiang ka bas ngau tanat but da ka jing be jong kal air pingat kara ikini kil air iu bi ban pen so siang ya ka perthei baro ka wei balei ti don ho janga phakuslai
tu enjing pangnut basngi kalashai. Ti umelung hang ni uang malay kin dot no janga phakuslai. Tu pendam no iki jing khuslai. Tu pendam no iki jing pangnut namar bakasngi kalashai. Hakapor men miet ukun ben riu bun na pedeng jongki bun na pedeng jongi nge perkhat khuslai ya kabalashai. Ke kabanja lashai kasngi. Hatu na ken ngan yo bam yo di. Hatu ki kam ki jam janga kin yat bet yat renti. Ti hang ni uang tu pendam no kan kita ki jing khuslai ki jing pangnut ki ba paperkhat baro shimit namar ba kaperthei kalashai kasngi kalashai. Kusngi bathaba ladakat ni phakrau ya thu si anga kat no unong thau. Ti hakat khat kabakhat lai uong. Kusngi lada pha kat ni phakrau phathaba pha ai jing shaya kaperthei baro kowe. Ti ya thu kanyanga kat no le unong thau ubathau ya pha ukhrau. Unong thau ubashna ubathau ya kaperthei baro kowe le kat no ken ukhrau. Ti hakan ni kapoitri kasngi kalami ngin syamba unong tho upkren uya thu ingi syapang kapor bami kasngi kat no kalong shisha ka ba itanat. Bat ki bangi juyo sngo hakapor bami kasngi ni hakapor men step. Iyo sngo ya kajing pa jing kisem kajing rwai jing ki kajing kan i jong u siar nangta kajing pu itanat jing kisentiu kiskut kajing thaba jing ki kejat sngi haki hakaperthei baro kowe. Mat kumju ru uong ba kodok nu janga tu pendam no iki jing khuslai baro namar ba kaperthei kalashai. Wat ki khuslai shu namar ba kaperthei kalashai. Mat khadu uong ba tu ya thu kenyanga lada kat ni kasni pathaba tu ya thu kenyanga kat nole ukrau unong thau ubathau yapha. Tinganget pilas ngotu ya kani kapoitri tila da don na pedeng jukhi pi ki bam sngotu snobha man kili. Thank you.